Watlada usnem unang thamai hanroi Messi udang yene hikum Messi. 1-5 yang Lionel Messi langba ka bangers but ka weak assist. Tahoi perlok ha ka jil ka international friendly precision game. Hapadeng ka Inter Miami jong Lionel Messi pyrshah iaka Barcelona Sc kabadeng na Ecuador. Ha ka nega jil ka Lionel Messi ulele kai bha da ka bauli ban kerwit iaka gol ka ba itnat bha kabadeng ka gol ka panangkong jungu haus nam arcar arpan riu. But hadin ka nega gol Lionel Messi ulio ban penbu sakaway ka assist nakabanta ka gol ka baar jong ka Inter Miami kabal pelong ka banjok lang ba ar lawi gol baroy perlok kum ka jingpan kan mau badai hakasi ar po arterik ubrai thep ansas dang no ka Inter Miami iya ka jingel ka MLS nakabanta ka sama lekay ka ba thamai hakabakan saikon pyrshah iya ka Los Angeles kabadai ka club jong uson.